dan ada pidon yang kajong pi ban comments ban penpawi kajong perkara kajong pi balai ka parti BPP ka sutet kloy apa ka beri un trap un skum pila ban comments apa kajong kanehi halo paralog parajor ngapiang supaya saya cisin sia kaneka channel the paralog kaneka por ngin ya keren biang ngin ya pai biang ngin ya tir ngin ya tai syapang ka politik syapang ka kamsan hima sima haka jela Meghalaya namar la se sedang katto kan ne tayo la som de sudang daki benaya stang kan nok katto kan ne tayo in sayo biang ban thebun nakadaw jing klano jong i Dr. Ricky Jesingkon hakaba klempep lah haban penlong jaga election siteng samoy hakaneka Shillong Parliamentary Constituency namar kumbalong menta yo iba ki sengsan perthai kilas dang ban ya ya nakawai ke jaka sakawai pan khamtam nakaliang jong ka Voice of the People Party baram jor ka National People Party yo iba kila ya bah lu kini ki kendiat tayo ki balali no ban kumjoro nakaliang jong ka Party United Democratic Party kalas dang ban belum ya jing yalap election ni ka campaign ka jong ka ado mentah kasngi bat klempep la saya kene gi ndiat sngi ke banwan nyusio iba wat nagaleng jong kaseng kongres kan sedang ya ka jing yalap election ka jong ka bar kunjuru wat ka BJP ka ba ado mentah kampat pen benah ya jala ujong ukurtong ubanya kun na po Shillong Parliamentary Constituency hakaba kalian jong ubah kula undon hado kandai ngut kiba apply ticket na po ka BJP kibanya kun hakaneka election siteng samoy po Shillong Parliamentary Constituency ban saya kena kindia seni na kalian ka BJP ro kan sapan benah ya ukurtong ubanya kun ban isu tho bala kumno don hado sangut ki kertong kibanya kun ya ka election siteng samoy na po Shillong Parliamentary Constituency kata u Dr. Baskem Marbo kum ukertong jong ka Voice of the People Party u Dr. DRR Nonglai ukertong jong ka National People Party urang ba Vivan Kenta jong ka United Democratic Party uba Vincent H Pala jong ka seng kongres ban inisiatif akini kindes ni oi pat ukertong jong ka Bharat ya Janata Party jong ka BJP da paralong ini siapa pai kan dia hakini kisnem ke balai no kamdam nadu usnem arhajar arpulai ter menta alais nem kanthi iyo snow ya kajing sawa jong ka sur sapang ka party Voice of the People Party hakaba yo snow bah hidupan syah lenti kisingkin ba hakino kino kijaka ba kami abon ba yo snow kata kasur ka bagi breu gitu kana sapang uta upra sing siapa jika daw balai ka sing Voice of the People Party BVP kabadang seng haus nam arhajar arpuai bat kabadang ya kun ya ka election kabadang kong haus nam arhajar arpulai kabad job sawut ki MLA kalalong popular la negala sotet hadu kan negani hapdeng ki pajba jong ka bri un new trap namar ngiyo i bahaka election MP haus nam arhajar arpusau kan ka party kalai job hadu live artli constituency hakaba Dr. Ricky Jesingkon ila tam ya kiwipat yau kandidat baar jong kaseng kongres hadu ulai laktam bad lada kelum langro jabarok hoki kandidat kentup ya unota idang tam sasilak tam bad yo iru sasisen biang bahaga election MDC kaba dang sudah paus nam arhajar arfusan hakaba na kalian ka sorkar kala penjelan na ka nam arhajar arfusau sik sunam arhajar arfusan rei hakane ka election ro na kalian ka VPP kala job hadu kanyong hapo GHADC pada perangut hapo GHADC. Tio iba kanega seng kelas dang balsu tet hane hapo rikasi bad jantia. Kini kilom kasi bad jantia. Iba kanega seng kelas sotet kumbalong hado mentah. Ngin apa jika ai ka daw la nek ai ki majik. Iba pelong ya kanega seng bahkan sotet hado kanega ne hapo ki pedeng gini ki lom kasi jantia ki jongi hapren ka briu nyo trip jongi kai ki daw ke balong kanega seng ba kan sotet hado kan ne te kanega dai ka jingyo i ka jonga kum o reu simet la se phi na kanega jong phir phi i lagi jong ki daw phi i lagi jong ki jingyo i balai kanega seng VVP ka sotet hado kan ne
bat let's say phila aroban penpawi kata ke jing sngau ke jong phi ke jing perkhat ke jong phi ke nong rem ke jong phi ke jing ke badon ke jing perkhat jong phi balai kan ka seng VVP kasu theda do kan ne hapdeng ini ki rilom kasi bat janji ke jong ni phila ban comment sapo jong kan ke video ya kita ke jing perkhat ke jong phi teka daw ko banang kong kabana kaliang kajong ngangas ngeu ba kaseng BPP kasut theda do kan ne ka dei kena ka daw ka jing don ki social media namar ba lese kalong ka ba ado kata-kata ya ka parti ka ba thamai baki paj ba kintip ada omdon ki social media nama lada kalong kum haki por maswa omdon social media lada pikren ka to jing yalang ka to kasnong tang kito ki ba wan ka to jing yalang tang kito ki ba don ka to jing yalang kila ban yo ngeu kila ban sngam bat kila ban tip ya kanong rim ka ba pieng bat riki breu baro ka jinom tip re ka ne ka juk jung i menta ka juk jung ki social media ka juk ka bang ila ban yo i rengkat bat kito ki ba don ka to jaka kala ka ne ka jing tip ka jing yalap ka jung ki kala priang kloi kan namar kumpang la yo i ba kane ka VPP kala priang ba bat yo i ban nado ki YouTuber ki social media influencer la post kila upload ki video na ki jing yalang jong ka VPP na ki jing keren jong ki no yalam jong ka VPP bat ki pat ba kila yo ban page hapo YouTube hapo Instagram hapo Facebook bat na kata daw kala priang kloi kata ka jing tip ka campaign ka jong ki bat pat ba kila tip kloi bat lase kadai na ka way na ki daw ka baplong ya ka party VPP ban priang kloi ban laban pensotet kloi ya ka ideologi ka jong ka ya ka nongrim ka jong ka hapdeng ki pat ba jong ka bri unyo trap unyo skum teka daw ka ba arpat kampep kadai ka jingya jong ki pat ba ya kini ki parti ki baladan lupa na do ki por ki bamensua akalong kum ka NPP Kongres BJP ka seng UDP HSPDP bat ki wai seng ki baladon na do ki por ki bamensua na marba ka yo iba kini ki seng kun ki yai hida ka jo ka stai ka ba ki la juyai na do ki por ki bamensua kata kalong ba iya kata ka politik ka ba se ka bang teng ni mlap ni thu thau na mar kalong kum ne ka bal teng kaseng kabadon hapadeng kabaya trilang ha kapok ka sorkar hapo ka sorkar ha kabaya trilang hapadeng namar ka sorkar jelah hapo kami kalayang yo ibabun sen ki babon teli ki political party ki thau ya sorkar ateli la teli political party ki thau ya ka sorkar ban hakapor bagi don hak sorkar teng porosan snem ki dai ki syong hakalayang sensiar parti don ki long parti bon sensiar right tamar ya jan ki election ki ne bon sen ki nek jo ki parti ki jo lakum ki yang persya ki keren persya ya gawe den gawe ka parti right tan semali ada election pat ki wan biang ki thau biang ka sorkar kalong kum jo is kum jo ki keren persya suaban kut ka suaban sedang ka election ya hom biang bat ka jo ka parti ki sorkar ba jo ka parti anda lakut ka election kalong kum jo is kum jo sekane ka politis ka jongki kata ka sanhima sima ka jongki ki perkhar ka jongki jingla ka jongki na kata kata na yakisni ki pat ba kila nang nia kam tamah kene ki kendet snem ka bangila yo iba hapo ka sorkar jelah hakaba kaseng ka babar sorkar hak sorkar jelah hapo ki HDC pat kila trilang bat kawe bat kaseng hakaba yo i coba kana politik ka long krak khaulang pha hakaba hakini ki snem ki bala lain yo iba kumna kalian kaseng kongres kalong kalian persya hapo assembly nrai dapat hakit CDC pakai trilang hi pakai NPP ka UDP ke balong kaliang sensiar hapo assembly kalong kaliang persya hapo ki HDC bar ka bakam ipla syuk kalong ba ujo ubreu ubalong UMRI bar MDC hapo assembly usyong usyong ya trilang bat kaseng ka ba don kaliang sensiar bat ujo ubreu nda usyong bat hapo ki HDC ugalalong uliang persya ka ba uhaban persya ya kata kaseng ka ba ya trilang hapo assembly bat kum kini ki ka politik segala kalanang penia ki pat ba kan banang mi kisni ki kwa ban yo ya ka parti ka ba haba pilong kaliang persya pide ban long kaliang persya ka ba sisya haba pilong don kaliang sensiar pide ban long ka pide ban long kaliang sensiar ka ba sisya ba pimla ban chu ak lane ban chu mentah hapo assembly pia trilang khop pia thialang pia songlang hanre ndala poi pat hamadan yala election pi ong pi le ben le lane pi yalap kum kata kaliang persya lane pi thu thir ya ki kami kam sem yong pi ba pia kedup bar san snem hapo assembly lane hapo ki HDC lane hapo JHDC lane hapo GHDC ndre ndala poi election pat pia that pia kawang kete iwe pan bat kala silong tangka drama kai ka ba
ban pen bej lana ban pen sung thu baklai ki pajba hakaba haden ke election bat kumjo pilawan biang bat pilaya pelong biang kataka jinjat trilang kumjo bat lesa ki pajba kilang ya kum yang kejaj politik ki ku abaka sanyima sima ka deban long sisul lana ka long sidur kala ban ka deban long kata ba haba pidon yang sensiar pidai ban ya trilang hikum ka sensiar le kum ba pidai ka sensiar at kum ba pidai ka sensiar keren kum ba pidai ka sensiar bat haba pidon yang persiaro le kumba pidon yang persia keren kumba pidon yang persia ban phimla ban chuya le ban le dan ban chuya ak tang ban penbej dan tang ban pensu baklah ya ki paj bala sakana ka deka politik ka ba pelong paj ka parti VVP banang su thet apa kini ki rilum khazi bat jantia ki jongi kadau ka balai ka ba pelong ya ka parti VVP bahkan su thet hapo ka bri unyo trap unyo skum hapo kini ki rilum kasi jantia ki jongi lempep kadai ka jingyo ban sosial lenter menta da ka parti NPP bat kiwai ki parti kum ka UDP HSPDP BJP bat kiwai ki balaya seolang bat tawe kan ka sarkar MDE1 bat MDE2 tasa kan ka dau ka ba pelong ya ka parti VPP ban so thet kloy namar ba abang iyo da ka jo ka parti ka ban sensiar ya ka jela ya ki pajba jong ka jela la se ila sngungia la ila sutan iku aba kawai pat ka parti ka sensiar apo ka jela namar la se kumba ong la se la dangi bambang si bambang la dangi bam sde si bam sde ru teng ka pengia no iku teng bam serua la dangi bam serua si bam serua saru ka pengia no ban ki ka bam sde teng adangi bam do si bam do ka pengia no teng iku bam tang ujur bala dangi bam tang ujur iku bam do kane ka jinglong la se bang la yo si yo MDA1 nak MD1 MDA2 lu teki paj bagi las dang nya kan namar ba suyo de kaju kalaban le bah kalaban le sneu kalaban le kumno ndrai hadal andala suyo de kaju kala penlong no eki paj ba bagi nya la sekane kalau dai ka kabupat ka pelong ya ki ya ka parti VPP ka ba kumbalong hado mentang yo iba ka dai ka tang kan ka parti ka ba dai ka parti liang persia ka ba sisya ka ba Khamdon benta bagi yang senjar hai ROM da segi paj bagi pai kemar kan jangan ba yo la sen da namar balang ya kan ka parti MCMDA1 MDA2 yo nda yo senjar da ka VVP da segi paj bagi yo ka jing khap jing senjar ka hampir ka laban long ko babam serwal na ko babam jurim na ko babam jursel na ko babam do senyang do masi do belang na ko noro ndrai ndala bam gajo si gajo lang ya la ko bam sedaka away kanjoro ka yang sarkar ndala senjar ka gajo si gajo sarkar ni paj bagi las ngungya kila ka ban penggelagan hakaba ka parti VVP ka layo ka ka kabubat ka lasut hit kloy hakane ka jela ka jongi hakane ka briu nyu trap ujungi namar ba la subam ka jo isi ka jo la su sensiar ka jo isi ka jo ki parti la su jelem no hi namar ba kumangala ong namar ba ka parti VVP ka deka parti yang persia ka ba tang maka ka deka parti yang persia ka ba sisa namar kumbang layo iba nakal yang ka kongres kala trelang teng bat ka NPP hapo ki HADC nakal yang jong ka TMC kaya trilang mentah hapo GHADC berke NPP hi paro kaki parti yo itu itau syuk kan kalau yang sensiar na kalau yang persya andrai kila suya klek kaulang nang to lajna wai hawai ya iba tang ka parti VPP ka badai ka parti yang persya ka basi sala segi bagi ong ba tongin ai sensiar no pat in kristian no pat kan ka parti bat mai bala se kan ka pen yo bore ka parti VPP banang keu na ka wai kasngi ban yo iru bah ka election MP haus na marjarat pusau ka election MDC ke lang keu bat klempep la se ha kan election MP ara jarat perleru kala ban nangkeu te paralog kini kedai ki khendet liki dau ki ba la se na kaliang kajongang lawan ra sapi ba ki bala banlong ki dau ki ba penlong ka parti BPP bahkan keu state hangane hapo rilum kasi batjan dia jongi nan ha ka ka briun new trip un newscom dan ada fela da pidon na kaliang kajong pi ban comments ban penpawi ki jing perkhadi jong pi balai ka parti BPP ka sutet kloy hapo ka briun new trip un newscom pila ban comments hapo jong kanehi ka video. Kita ada video yang ka wai per ka video ngai ku blay pi baro ku blay sibon.